Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baru kini kilong ki khubor bamta kasni. Menta kasni kinong yalam jong ka Hill Farmers Union hapo ka jingilam jong u General Secretary Hill Farmers Union sengkmi ba Alphanbert Khasentiu haringkat ka jingedon lang u General Secretary Hill Farmers Union Umling Block Samla Sevington Makri bad ki para dukon kilalet ban hiar shakishnong umdam ban snolem bad ban ya ai min simlang ya ki para nong rep ki bla shakta ha ke erlang thari bad sha penjulor lot ki kwai kakat ki so bad ki we ki marrem kane ka jingle jingo jong ki nong yalam jong ki nong rem kalong ba ki kwa ru ban pha e ka khubor sha ka sarkar bagari ban pen poi ke jingerap ka ba kham kloi sha ki nong rem ha ka te gishnong Kinong shong shnong na du ka khat sau tarik hadu menta ki shong klemlan na marba ki post light ki labon ki ba khalem ki don ki nong rep ki ba omdon shu ka yeng bakin sa na mar ka jing sha penjulor ki nong shong shnong ki sa ha ka jing pang munsi habayo ban yakren bat uba kharsen tiu ula pen pau ba ka seng kan yeng scam ban yarap ye ki nong rep bat ula ongru ba ka seng kan sapha da ka jing tho sha u minister jong ka veterinary Bat minister jong karep karyang bakin yarap lang yaki khnang bakina ban siupat ya karam baki shim na ka bank ling ba ka KCC loan uba Alphanbert lakir padru ya ka sarkar bakan penkloy ya ka jingrap hagane ka kenti kumba ki nongrep ki mat manla ki por ba laisnem kimpat yo jingram habajia kini ki jingja Ani ka sinong na umdap he teng junga dai bibek nanti lai kendet ngasat mo aduk kata dengan pecem olong ngamlak ban batai mo aku majing cem junga de itu hake fikon ni kawan riong de kala penduk nak kala penjulor teng baro kinong rep de long babon hi baro ngi long nong rep di sini ki basak ta dakheng no baro gi long jing hi ka balaj de tang kijing arjing long ki babah ka hingaseng jing tin aib de la ralut kijing sak penjular pada kum gi ladau dikraj kan dikaj nang ta ki kuai nang ta ki barep tempel ang turo laking kiding kisik kum ngajing yu i jonga de long baro hi pajba hi la saudunong namar lakta demo nakatuy de namar long bansne ngane nga sems ir ang long ngasim da kalun nabang na kisisilun kay te nalor karam long dang long ngajing so jonga long amla su long ban phai ngom no long la kadum de namar la ja kum ni namo oi ngahap ban siu kay namar la chim kalun de er ki bayap don hi kalun ba deng hap siu bek hi namar habala sim la kular habang de kemtai ayat bek hi kalun ba de kani kajing pelot juga kani kasam siar ta lajin kot silak hi kajing pelot naduk basdang mar bang isim da kalun hapo bang kum tu te kajing sir kum de syura ka bakai hap siu bet ada kata kum da de badu makna kas siar long hap siu hi kajing siu te ngim de ban penduk ya kata da mar bang imut ban ri ya kan imut ban ai bam ban adik ya ki kun ma ban penang pensat ya ki kun ngiri ya tang kata hi tera untuk er yang kum tu da kajing da de syura ka bakai ajin po silak hi kata kajing sim da kalun da karam kum tu te kalabun hi kwa hi ban kerpat yaki sarkar mo ikwa bakin nyarap ndetngsoi kat baki la e sipo arpo yane dagi hajar kum tuma kat ki bala e ngakwa hi bakin nyarap bakin susan elem ban elem sangi ki baduk ki bala jenjar kum e balangat hatu ke er yang kum hatu si kuni belajar hadu kat ne te kapten janga de i sunita mari takani ka sinang umdap takani ka jenjar hatu ke si te dewan katu kal er hi ngijah ni mar nengkong dalang i don sane barok si kun sikti kumtung ya don sane tengi don sane dalang hak tu kopor la janmet mah wan katu ka eryong wan katu ka eryong hak kopor janmet kumtu dengir ngempoi berkat hera wan katu ka eryong kumtu telawan kensan te kala syura no kumtu kan ni ka kas er kum ni la syura kan ni ka terpal kan ni la syura ya kibreu la syuk lemar syura kumtu kala er kumtu hak tu sini wan katu ka eryong kumtu tinggal rasno lemar mo asmo ting pada asmo kelemar hiro buan ketukal air kum tu mar kawan kensan te ngir ngempoi berkat hire buan ketukal air kum tu man tugas ni pa yakis air gila isu yap kum tu syura kal air pa yaki breu pa yaki kun majang la syul nyar situ insyaallah marek situ syurum yang asu marek langsung kelemar man tugas ni buan ketukal air yang
ba ngade ba beral maring ane por kwa ban pau nani kata kacing sungu khamtam ya di General Secretary jongka Hian Kumar Union seperti jongka Central Body bai lawan ban sakhi lani wan panjung ya ala jong khmat la jong sine kum iwe I nong ilam iba sharhem bat iba kloi ban kit ya ba ya ka ching e jong ipa nong rep jong hi barok we bat hakane ka por nga kum utrai jong kane ka pham sia nga bu ya ka jingkarpat hakmat jong ka sorka ba kan song pha ban phai khmat lem chi mo khamtam ya I block development officer mat kum ju ru ya I minister jongka veterinary department ba in phai khmat lem lani ben yan yarap lem hakum kini kijing e kiba nisiam lanot hakajing len shop jongka mariam mangi kum kibrio nyim siam la modur lani nyim siam poi prakhat bat kanika jinglong jongka mariam kala panjot thiau ya ki jingri ki jingkdup ki jongi bat langba ngi kermen langba kini ki jingri ki jingkdup jongi ba kansa ketiu ya ka yo ka kot ka jongi henry theuse kalong panban da kumne ka ba ni yamatahi ni la sokut lap lan su jenjar bangim la shu ban kle lane ban ya chakmat akadaw ka jing lan shop jong ka mariang te bat ka e ka ba ni la jenjar lane dei tang manga henry bun ki ba ki parlok nong rep jongi ki bala sha lan shop ha kane ka jinglong jong ka jingle jong ka mariang bat khamtam kumangalei mata ngasim lang bakalun bat lahaka halada ka jaha kan erkom ngane kumno pan phai ya kata ka don saka bang boker te kumtang kapat khamtam I block development officer bat saisin ya I minister jongka veterinary department bat kumjuru nga soban ai koble lane ban pau ya ka jing sung halor ka jing yale stom lane kajing tray jong ki dispensary department jongka umling bakila hakini ki por ki bladep balada nyidon kam ya ki dawai lane kita shin bakila kloi ban ai kajing rap yangi marmar bat habangi lipan naki bat kumta ngaso ban ai kajing koblei kaba kapang nam ta jong kiru bat ngamda la ban yu kerteng ya baro ki staff jongka dispensary veterinary umling bat hakne kapor bat kumjur I presiden napo arpomer circle unit napo arpomer unit bat kumjur I general secretary napo block bat kumjur ki para member ki biawan sekilang hakne kapor dengan soban karpat jur saisin ba koblei subun alor kene kapenta jungi Kamjulor te seni de kini ki siam ser jongi mat kayin de sha te sha bangi ang te sha phamba sate kayin brero kala don tarai gumba nyo pratalir ging ki ba sutip manga kum tumul mala te ki bangam tip manga dengar ngam yo bana te ki ding kuai ki ding ka ki ding tempo gum tu ki labun fi ngama syura ban nyo ban pai kum tu ki brero dan ki bala man saw mul mala ki ba supang ti asyu at dakastek ki bala mare na lum na jin tre shayin syuat kum tumul mala labun hi kajing jular te kapor la jemet te baje tengah melakukan mau sepi karena baje ngam marngim cepat baje selapo seni da berat ka fungsional terekam nasional ngam melakukan mau sudah baje te man hak tugas ni tarik ngam kan mau sudah karena tarik marngim cepat tarik ni terai bakum ka kaman gas ni entai kam julor te seni da kini ki siam ser jongi mat kayin da sha te sha bangi ang te sha phamba sate kayin brero kala don tarai gumba nyo pratalir ging ki ba sutip manga kum tumul mala te ki bangam tip manga dengar ngam yo bana te ki ding kuai ki ding ka ki ding tempo gum tu ki labun fi ngama syura ban nyo ban pai kum tu ki brero dan ki bala man saw mul mala ki ba supang ti asyu at dakastek ki bala mare na lum na jin tre shayin syuat kum tumul mala labun hi kajing jular te kapor la jemet te baje tengah melakukan mau sepi karena baje ngam marngim cepat baje selapo seni da berat ka fungsional terekam nasional ngam melakukan mau sudah baje te man hak tugas ni
tarik orang kan mahsyur ya kan tarik nama orang yang jupek tarik ni try bakum ke kaman kasni entai Start. Da kamensim jo kejeng sokia ni bayo ya kan ke kubor na ki para dekat ke jongi ki badan ha kan ke senang umdap alor kan ke jeng dia ka belajia ha ka khat sau tarik ha ka por kamba arbaji arsiteng kuntu mensni ha ka ba ke eryong ke erlang thari kalawan bania denti na kan ke jaka bat kala penjular lot iki niki dieng kwai iki dieng so ya kakat bat kiwe ki marep ki be kinong rep ki ju imja bat ki ju kamai cekpo na kanika jakarep iwan hangni da kajing songkhya bat ban penpau ya ka mensim banyak ailang ka kti kamon ka kti kadiang na ka bat kinong rep ki jungi ki badan bat ki bamat ya kanika jingja ka basongsi na kaliang jo ka hel sama union nilawan mentagasni haringkat bat ujengal sekretari napo umling blok ima saving ton makri buat kumjuru presiden jongka umling circle lima pilot share ba lingba ka jimpetilenti ke jongki ngilala ban poi ka ni ka jaka ban ngila idar ka jongki khmat ba kalalong ka jing kuntular ka besar kai do kata te nakaliang ka jonga mene nasoman ai kublei ya video ba Eric Dekar ngala phone chai bat ngalai thuru i bangan wan chene tekumta nakaliang jong ka hel sama union ngin ya yeng kabakum kini kejing ka kinong rap ya kendo bat ninlong kasti kejing ya da kejing na bata kejongki bat kinong ai mensim na ka bata kinong rap ki bamat ikani kejing ja ngalabata ya general secretary jong ka umling block ya ka ba lasai kesni dan lasis dan lamonde panpoi ya ka city nakaliang jong hel sama union ban kerpat ya ka block office ban penpoi ya kejing yarap ki bakerki syakilanot ki bi penduk ya kene kejing ha ka senang umdap nakaliang juga central body ngan selek bangin sa syong ya ka isi pada ha ka bedi bagani ka jingja nakaliang ka hil sama union ngan salib ban kenduk ya minister jaga veterinary kamtam bang yo i kinong ri siar ki badang sedang ha ka senang bat ki belas dang ban yo mensim nakani ka kamri siar tang bada ka ba kawanjian okomni kiduk mensim Tesa kawi ka banga sukya bah mata kasngi kalong ba kini kinong rap ki basyem ka kisisi lon kim dadon ba kata ka jing smuthu hadin ka jing syak penjular kumni kim da smuthu ba kumnu kinle bat ka ika baki de banle nangno kinwat jing yarap bat kumnu kinla ban siupat kata kalon kata ka di ka babu yudak jing kali ubah ha te dei halor jong kani min salib bani kendo ya i minister i ba hek nakabenta ba in yarap lang. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.